Kum shi bynta ban kyntiew ïa ki shnong ki thaw ha kiba bun ki liang, khamtam eh halor ki kam pynroi, u MLA ka Congress na Nongpoh, Bah Mayralborn Syiem, mynta ka sngi ka 27 tarik u Nailur, u la leit ban plie paidbah ïa ka lynti ïaid kjat bad kumjuh ruh ïa ka jingaiti ïa ka work order ha ka shnong Sohkhar. Kane ka lynti ïaid kjat ka dei kaba u MLA u la ai ha ka office jong ka Nongtluh Mathan Presbytery, Ri Bhoi District, bad ïa u Bah Mayralborn la synran lang da u MDC ka Nongpoh, Bah Balajied Rani, lem bad kiwei de ki riew rangbah. Na ka liang Bah Mayralborn, haba ai jingkren ha katei ka jingïalang, u la ong ba kum u nongmihkhmat ïa kaei kaba ki lah ban ïarap, ki kloi ban leh na ka bynta ka jingmyntoi jingpaidbah bad kumjuh ruh ïa ka dong ka thaiñ Ri Bhoi baroh kawei. Bad ha kane ka snem 2021 ka sorkar jylla ka la dkhat noh kumba 50 lak ïa ka skim ka jong ki, bad baroh ki jingïarap kin long beit tang sha kane ka khlam. Na ka liang ka jong ngi kum ki nongmihkhmat, kano ka bynta kaba ngi lah ban ïarap, ngi nang ïarap ha ki bor kiba ngi, ha ki bor kiba rit kiba ngi pyrshang ban trei. Ma ngi dang ïaid lynti mynta lai snem shiteng, jingïaid lynti jong nga kum MLA, MDC la ïaid lynti kum ar snem shiteng mynta. Ki don shibun ki jingeh kiba ngi ïakynduh, khamtam ban pyntreikam ïa ki jingïarap, ïa ki skim ha kane ka por kaba ka wan shop ka khlam ka Covid ka. Ha ka snem 2020, na ka SRBOP scheme jong ngi kumba 25 lak ka sorkar ka la khate noh na ka bynta ban pynrung sha ki kam jong Covid-19. Ha kane ka snem 2021, kumba 50 lak ïa ka sorkar ka la dkhat noh na ka scheme jong ngi ba ki jingïarap baroh kin long tang shaphang jong kane ka khlam. Te ka la ktah shibun ïa ka jingpyntreikam ka jong ngi, ki skim bapher bapher ba ngi ïoh. Ki la don shibun ki jingpyrkhat kumno ban ïoh ban ïarap, la ka dei hangne ki jingpynshlur, la ka dei ki balang, la ka dei ki jingseng kynthei, ki balang bapher bapher kiba don hangne, la ka dei ki balang bapher bapher, ki jingpyntreikam kiba bun ki don.